Kublai PUA, yang subhai P second ke Amen Faithful and True Channel. Pada kena kesengi petang biang kejing pule ya kena kakot kalam perang ya kejing im baru blay. Tau Francis de Sales bukut. Ha kena ka tayu ko beradab ya pit ya kalenong ko ba kat pra ko ba ong ko ba yo pediang ya kejing pensyai jong blay. Pada kena kesengi nak kalenong ko ba kat kendai nak kena kakot kabentak ko ba ar kajing leit pla barabor. Tengin ya pulih no ya kenika lenong. Unong penim jungi ula IT hakabalang jungu ya ka sakramen jong kajing pensitam pat kajing kela kabamut. Kalalong kajing temu jong balang ba kenika sakramen ngi penkut yelade na kipop jongi barok. Man la kapor berkata sin bangi la syak penjaklia haki. Namar kata ko filotia wat ailat ya kadonut jong pi pekan syak IB anda kapop slam ba. Namar kalat ke besuk kadon na kapanta jong pi. Kasing kebadon hakakenhun jong ki kla tap basim. Kalet marmar ban sum yirade kenang ban wengno ya kajing sma iuli bami nakane ke jingajan kenang ba using ubaya kenduk yaka sengusi bat sengau bitar namar kata uta uba pendam yelade hakapop udai ban sengusi halade bat ban penkuj yelade kloi kat bala bandup yo ai burom ya uba krau jing blai ubayo i ya u handai balai ngidai banjit ya ke jing yap mensim habang idon kum kata kalat penkuj ke paklan. Tolej sya kajing pla, man la kata yau, da kajing sngaurit, bat kajing rublay. Tolej ya kane barabor ladala, man kapor bapitmu ban pidiang ya ka komunian, wat haba pis ngautu bapimdon ya kano kapop bayam. Hakajing sisya, lengba kajing pla piyok pediang kampalat ban ya kajing map na kapenta ki pobarit papi pla. La ai hapiru ya kabor bakrau ban kiar ya ki hadin habut. Kajing syai ke baklan ban sengutu baha ya ki bat sibun ba kajing ai ban maramot ya ke ai ke ba kila penduk hapi. Pinsa penblin ya ki hok ki sot jong kajing jamnut. Kajing kongu, kajing long senlar, bat kakam isnei. En don da kawai pat kakam, ba pila ban pimlen kambun ya ka hok kasot, ban ya kane kawai kakam jong kajing pla. To don barabor ya kajing sengusi ba sisya, na kabanta ki pop ba pila pla. Wat la kirit kat no ru. Da kajing kut jing mut ke baklan, ban penbeit no ya lade hadin habut. Bun kilet pla ya ki pop barit jongki tang nakadau jong kejing milin lakumba lakmi lenti bakidei ban le klam da perkat ru ban penbeit ya lade. Kiai sya banda kum kita ki pop barok sijing im. Kajongki bat hakane kerukom ki du no bun ba kijing koridor mensim bat kijing mentoy. Namar kata haba pipla ba pila tok klem dapen mong yano lene ba pila kren hakurukom bomla tengkan lene bala penlut portan hakikam sengubha tos ngosi dai sisya baturai kut skem ban kelano ya kurukom im jongpi. Klem pep kalong ke babakala ban pelaya kano kepop la kalong ke bayap ne ke barit klem dah terang ban light no naka namar day tang namar kani kejing temu balaseng ya kejing pela wajumudui ya ke ke bomdon bentai kani kalong kumta baki babun kile kumba shudei ban le ngamsim la id oblei kata-kata kat bangadei ban id ngam syam la duai da kata jing rublei ke bangadei ban don ngam syam la patia ui na ke banta upara marjan jonga kumbangadei ngam syam la priang ki sakramen da kata jing rublei
kaba ngadei bandon bat kum kita ki e kadau ban kiar na kum kini ki jing mudui kalong ba haba phlai kum kini ki e phim siam la ya thu e ke ba karpang ban ya rap ya no sngap phlai jong pi ban sngau thu ya ke jing long ban sim jong pi ha ka ba ya dei bat ka pop ha ka jing sisha barok kiru khu ja paradise bat man la uwe pa uwe ubreu ha ka ne ka perthei ula ban ong ye kini ki ju ki e lada kira le sha ka jing phla namar kata wat ya ka dau tan rai ba phi la pen long kum kita ki jing mutui anda habala shem ya ka tumudui ya la de ya ka pop ba phi la le da ka jing palei bat ka jing shai kum kanuksa phimudui ya la de ba phim shem la khuslai thane ya la pramarjan kum ba phidei ban le kala ban long le se ba phila yu i yo breu ubaduk wadon kam e kerki ba phila dei ban ya rap ya u da ka basuk bat pentingan yu henrei phim shem la perwa ban le kumta nyuma tumudoi ya la de tik na ka banta kane phila ban ong ngalayu i yo breu ubaduk ubadon kam kerki ngam shem la ya rap yu kumbanga la dei ban le kalong nakadaw jong kejing pom kit khia lene kejing mensim lene kejing ibenyo tau brio da ka pakan mau ya kane ya ka ka ba phi tip ka ka daw na ka banta kane kejing bakla hakane ka ju kurkom wat jumudui ya lade ba phim shem la duai yau blei da ka ta kejing rublei ka ba phi dei bandon wat ju penlong kum kata kejing athu kelum ka bom pen ka bakar pang ha ka jing phla tumudui yelade da ka jing palei ya ka ke ba phi shem bakalong ka jing bakla jong phi ba phi la pho snew ha ka por jing duai da ka jing le khnang lene ba phim shem la kit khia banjit ya ka jaka lene ka por lene ya ka kom yeng ne shong ban penle jingmut ha ka jing duai wat singu hun tang ban su phla balale ekipop barit jong phi tumudui ya la deru ya ka jing thmu ka balayalam ya phi ban le ya ka ne ka pop kum ka nuksa wadam singu hun ban phla ba phi la thok klem da pen mong yano tu ya tu lada kalalong nakadaw jong ka jing sarong khnang ba endup ya ro ya la de lane ban su ai daw ya la de lane kala ban long na ka kam biria jaitu lane na ka jing mensim lada phila le pop kat ba phidang ye le kai to kren sai la kalong na ka jing kwa ban job lane na ka daw ban pen skubha ye ka company bat kumta terter bat kiwei pat ki a to phla la phi la yaine ha ka pop jong phi la slemba kham ta me namar bun sin ke jing shem ke jing slem jong ka por ka nang pen kraw su ya ka pop ka don ke jing per ba kraw ha pedeng ke jing sorong ba sipang ke bane akar unut jongi kumba sipawa kenta ai pat ka wei pat ha ka ba ka unut jongi kala sha pengop daki dakasis ngi arsingi ne laisingi te ha ka ba ya dei pat ki pop jongi kalong kabadon kamban phla ya ka kampap ka jing thmu jong ka bat ka por klempep khambun sin om shem late yangi ban pen pau ya ka jing perking ha ka ba phla ya ki pop barit wat la kata kitu ki ba kwa ban pen khuit nadong shadong ya lade khnang ba endup yo priang ya ka jing rublei ba khuit kidei ban kit khia ban ai how doktor man sim ya ka jing tip ba shai shapang ka jing snew wat la kalong ka barit kat no ru na ka ba ki kwa ban yo ya ka jing pen koj wat ju artatin ban pen paulut ya ka ka badon kam ban dup sngau thu janai ya ka jing long jing man jong ka pop jong phi tharai kum ka daw ka ba la pen long ba pin ailat ya ka jing bitar jong phi lene ban sngap jar ya ka pop jong no kum ka nuksa ubreu ya uba ngam skutenat ukren kai yanga bat ngam la sha bat nga bitar
Henry lada uway pat ubreu ubang ngas ngotenat ubah kren ke bom ngotenat ngan syupriang hun yaka. Namar kata ngan saong da kabaisai hakajing pelajonga. Ngam syam lala bantek lakam yalade bat ngala kren ki kentin bitar persyak ya uway ubreu. Ngas ngomong ya ke ba ukuran hanga. Kene kam dei namar ki kentin ba ula penon kam Henry tang namar bangam syam ngotenat yau. Lada don kam ban ong biang sa sisin ya kitu giju ki kentin ban pensai baha ya ke jumut jungpi ngatarai kan jin dalong ke baha ban le kumta. Da ke bamudui ya lade da kum kata ke jingmut hok. Pila ya tu om tang ya ki pop ba pila le Henry wat ya ke jingmilin bas new jungpi kir kom le karaibi pat kawai pat ka daw tendrai jong ka pop. Hakane ka rukom ukpamen sim uyok priang kambun ka jingtip jong ka donut ka ba udai kemi bat ya kilat ba ya hap ban pen bha yaka. Wat la kata phim judai ban ya thu kat bala ya ka kerteng jongno uba letse ula kit pop lang bat pi. Tu dah husiar ya ka jing bun ya ka jing bun jong ki pop ki ba yai im bat yai ke rasong. Kang bun sin klem da tip hakat unun. Pidei ban le ya ka ne knang ba pindup pla ya ki bat ban weng no ya ki napi. Da ka babu jingmut ya ka ne tole tista ya ki lenong ndriu arpu nyau arpu pra arpu kendai lai pusan bat lai punriu jong ka benta balai bat kumjuru ya ka lenong pra jong ka benta basau. Wat om bujli ya unong ngap plajong pi klem kano kadau. Andala dabjid ya away lej syau hakisngi balayakut lupa ban aijing ken hau ya ka jing yatip lem jong pi da ka play ki pop jong pi da ka jing sida bat ka jing le hok. Haki por balabu lupa sisin si benai lane sisin haki arbanai. Tupan pau ru hau ya ka jing long jong ka jing kwa jong pi wat la phim syem la le pop na ka daw jong ki kum kanuksa. Lada pila jenjar da ka jing skusi lane ka jing no mensim. Lada pila syak rak no da ka jing kemen lane da ka jing kwa banyo ya ki jong ka pertei pat kum kita ki jajing kwa. Di komen ko para kum tu ngila pule ya kane ka kelenong ko ba kat kendai. Pan ngin sapteng biang ha ka tayoban wan ya kane kelenong ke ba arpau ke ba pang ke jing priang komunian bun sin. Di ya samlem ya kini ki jing pule na kane ki jing thok jong une Francis de Sales bukut ka lamprang ya ke jing ke baru blai kede ke jing thok ke ba ya rap ha ban te ya ke jing im men sim jongi kam tame ban long ki bukut ban long ke jing dei ke ba biang baru blai di ya sam pila ban like ban subscribe pila ban ai tu ki super thanks ru lene kono ke jing kersan lene pila ban kersan da ke ba pile jaka website amenfaithfulandtrue.com/support us pila ban pa long ba jong ka turu ka de ka tax deductible donation lene jing support de pila ban pa long ba jong ka tu ka page jong ka tu ka website amenfaithfulandtrue.com/support us tu try un kur kuya pi we hakane ke jing ya le jong pi ru ban jan shau blai